UCM jong ke Tamil Nadu uthalapati Vijay. Omde shisha ula long hero tang ban Hapoh ki cinema Hapoh ki film ula long hero syak perthei kaba real life hoi. Kawe ka statement kaba thamai jong uthalapati Vijay haden me phila Sngap phin sa hun chut shisha ya ka statement jong ne UCM thalapati Vijay jong ke Tamil Nadu. U hero te hero shisha omde watang Hapoh film ande ha ka real life ro. Kene ka statement kalong kumne kene ka de ka statement ka ba kraw tam hadu menta ngampat ju Sngap kum kene ka statement jong thalapati Vijay. Ula ong ba lada kono ka Kynthei lada ka long spill snem ne arbusan snem ne ha kono kertaru ola ka Batbor te lada long na ka jela Uttar Pradesh Tamil Nadu ne anywhere in India lada ka Batbor te hakne ka statement jong UCM thalapati Vijay uno Batbor jak Kynthei pedang rit kiba arbusan snem ka penalty direct ha ka dead penalty Jingrai Syndon Hapoh ka Hapoh sau Kynta kene ka day ka big statement ka jong CM thalapati Vijay phi ngau kumno perlok kene ka statement jong ne CM phi ngau ye day ne em ai ka Jingrai jong phi po comment section hanga marwe ta kene ka day ka best up ka statement khnang ba ki tu nong Batbor khin husiar ki shwa ba kin le ya ne ka kam kin prakhat da ki hajar sin